Kini kedur dashan Meghalaya pengiptiang sengopai pi seketup kubor jengi mentaka janmiat. Aswa penginya poi seki kubor ki babliak nginya petchwai ki mat ki bakongsan. Hak tuklar kan NEHU sung bat KSU ya ulat ke jela halor ki jing panjit nong pet nong kmi NEHU. Laraki ya National Youth Day ha RKM Vivekananda Cultural Center Shillong nakin maburam ya Uswami Vivekananda. Intokit kipulit ka East KHASI Hills halor ka jingyap jang unang apara NEHU. Penklan syuk-syuk menteri rang ba du kari ya kajingnya day parlok deng ke India ba Germany kadai kajing wan yuk gejat banding kong jong chancellor ke Germany ado ba Asia. Badyo tak maksiar ki keluar ya kura kenthe kari ka Lavlina Horgohan bat ka Nikhat Zarin akalempong ya lekai National Boxing Championships. Mentangin pai si kubor na kalengga jela. Kitkot jong ka NEHU su bat KSU NEHU unit henne kasngi kilaya kendo ya ulat ke jela UCH Vijaya Shankar ban pa tuklar mardor halor ke jing kabaki kendo ha ka skul ba North Eastern Hill University. Kisamla puli kila dawa badai banweng no yo vice chancellor bantung no do acting vice chancellor haka jaka jong u ban pen kloy ya jing tokit ka badang sateng bat ban pen bet ya jing haka liang ka pisa tingka da ka ba maham baka jing beteng ka jing bom don ki nong pet nong khmi ki babyang bat ka jing haka liang ka pisa tingka kala takjur ya ka puli puthi haka te skul ba. We mainly submitted on memorandum 4 agenda. First of all, it's the removal of Vice Chancellor, which has been ongoing since 2024. Our second demand was that appointment of acting Vice Chancellor. Since most of the people know in media, our pro Vice Chancellor has already resigned on 15 December. And after that, till now, there's no head of administration in NEHU to look after the administrative affair and overall working of the university. And students in general are suffering because of that, because of fellowship, scholarship, and many more. And the third point that we have presented is the inquiry report. Since the inquiry report has not been submitted till date, so that was one of our third demand. And lastly, we have demanded regarding, since we all know that the Northeastern Hills University is going through a financial crunch, and people and university in general, because of that financial crunch, many guards are being laid off. I mean, they are not allowed because less financial problem. And at the same time, there are many problems regarding financial, so that even academic budget has been reduced to 50% and so on. So we see, like, Northeastern Hills University is one of the greatest university, but the problem is with time the name of the university has fallen down drastically. Karama Krishna Mission Vivekananda Cultural Center Shillong henne kasngi kalaraki ya National Youth Day arhajar apunreo kum kadak banli buram ya lingku sngi kha jong Uswami Vivekananda haba ajingkran ha ka jingalang UDGP barim jong ka Meghalaya ubadehuru President jong ka Managing Committee BKD Sawian ula banjur baga jinghikai jong Vivekananda Kilong ki badan kam ha ka ba ula kentu ki samla bagin long ki bayat bet yat venti ha ka jing im ban bu thong ban ai jing shakri na ka bentakari ha ka ni ka program la don ru ka jing bu sentio ka jing thang sharang baga jing pelat ya ka almanak ha ka ba lawan ban ya shim bentaru de ki he ki han ki nong tre bat ki samla pule. Let me touch upon the day that we are celebrating today.
Swami Vivekananda's birth centenary. This is Jayanti. And today has been notified in government terms and acknowledged as the National Youth Day. And it is also a very important day to help all of us, but more particularly the youth of this country, to move the engine of development and create and lay down a path for the progress of not only Indians, but I think for the rest of the world, because we have citizens of this country, and more so, the youngsters of this country, who are now moving to different parts of the world, to different locations. Ki pulit jang ka East KHASI Hills kila pinlong ya ka jing tokit halor ka jing yap jang ubipul inghi unang apahara NEHU ubala min saujur na ka jing hap hakan rio tarik ukala lingkot bad ubala yap no haka pratarik kat ba udang dan hapeng ka jing sumar hasupake hospital ya kan ka jing ja la register kum ka jing yap ba pin artatien lani unnatural death hamaula police station USP ke East KHASI Hills uba Vivex ulaong bagi pulit Tokit kidang ap ya ka kaipot jang ka postmortem na Ribhoy district haswa ben shim ya ka rai ban tokit kum ka jing sya penyam ki bahayang bahasam kim shim la kin no suba yano yano wat hadin balap dia ni kidak mong hakamet jong u to people inghi kabajan district new stomach mai kabaja kapot new sting de ni yo jikte hadin katuganis ni na ribhai pa neki bayang basam te kilaw na ka fire ke char mulai police station te ngilangap ya ka postmortem bakan wan na ribhai but how to ko ka toket na kabacia ni ku ngidang toket te tat hadu ngila yo ka jing sisa manta ngila register ya manta ngila register ka unnatural death case but hadir mengila yo ka jing sai halu ka jing toket kaba ngidang le nam control outpost ya hadir kata ingin sa rai ban register ne ya kan buka murder case yo hadir ka accidental ru nyam pen kena di hadun na yo sai ingin sa nampan shimi karai ke karai ban shim sama ni pa yo report ni lapan ni la thoshu SPD bai ban ka report jong ka postmortem di hadir kata ni la kham tepshai ban hadir mukla dab ajik toket rohani hu ke wajah tu kamiat kaba aka retreat Kakun Nyotrap National Awakening Movement nekasngi kalalej banyak kendu ya ka executive member ka KHADC ka kong deiti Heriata Majau bandawa penterai kami ki kendon jiet nang mikmat banyada ya ka jingshim benta ki bomde ki khasi haki election district council Working President ka Knam uba Thomas Pasa ulaong bakat kum ka kendon ba shispa arpupra jang ka Assam bat and Meghalaya Autonomous District Rules kat kandai spa sanpuwe lapin ken ya ka 6 schedule da ka ba sha ya ki nong shong shnang bapura ban thep vote ulamaham bakani ka la ban lam sha ga jingjet ki nong mikman ki bomde ki khasi kum ki MDC bat ki lakin tu ban pendu no ya ki kum ki te ki kendon khanang ban pinyo ya ka hok jet nong mi khman tang ya ki KHASI ngila kren yang ka mat do or ya ka saw but kani ka benta ka bangyong idi rule sis paru pra ka kren syapang uta ubriu na ne kabriu ka badon ya ka hok man thabot apon council ban kani ka an kum bakalong hadu menta ka ongum no ba unu ubriu ubam dei usulul trai katkum ka ST order 1950 uno ubre ubam dei usidul tribe katkum ka ST order 1950 umla ban thebut henry ula lada udai permanent residence but kani ka idi rule ka basis pa arfu pra lai pada ka batai kamut ayu permanent resident kani ka an kong ba uno ubre balasa khat ars nem sianeng udai permanent resident laring penwandur hi kentin gi basung kani ka an hadu menta ka ongkum no
ba unu ubam dai ukasi unu udakar berasa hang ni palat ikhar arsnem udon bor ban tebot apa dis council ban udon ru yaka hok ban yakun ya ka election MBC dan nakaleng ka jongi misong thu ba kan ni kadai ban wanra ka jing ka jing ma ka bakrau ya ka district council ni natakadaw nakaleng ka jongi ni kwa ba ka council kan penkelai kan ni ka ai kang bangila ban kanglan ya ki bamde ki khasi ban wan tebot apa dis council ni ban wan tuklar ya kikam ki jam jongka council. Ka Federation of Shillong Hotel kalakan tu ya ka sarkar ban wanra biang ya ka jingpin ya so apeleng ki jela lingba ki lingsun bakakat lingsun Shillong hapo ka skim uran. Presiden kaseng uparambi sing sidave ulaong baka jingpin ya so lingsun sha ki jela kum ka agartala ba Dimapur kala deko no hakini kisnam baladam kadba kabalak tajur ya ka jingwan jong kinong jingok kai hakikut tayo ulaong ru bakat ba ka jingpin he ya ka kat lingsun kan chimpor ka jingwan ra ya ka lingsun uran kalong kabadan kam ban kintiu ya kan kam jingok kai shen en sapen he ru ya ka kat lingsun Shillong kaban la ban pentari kam ru ya ki lingsun ki ba he. You see, the airport makes us suffer quite a bit. I've been raising this point about the airport. It is being extended, it is being made into a full-fledged to land the bigger planes. But in the meanwhile, the UDAN scheme, which was supposed to be there, has been discontinued. The smaller flights, which were already flying to the other northeastern states, have been removed for the past 1.5 years, which has also affected the tourism sector. It was easier for the people to take an overnight flight, and weekends they were spending here. Especially areas like connectivity from Agartala and from Dimapur and all these places, the flights are no longer there. So I appeal that the UDAN scheme be reinstated as soon as possible. Until and unless the work in progress is completed, then we'll have a full-fledged thing. But why do we suffer during such time that the airport is made large? Kaji kenduk lang ki samla jong ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement Zone 2 kabalai sngi kalakut no henin kasngi hayang mane ba Cathedral Mary Help of Christians laim khra hakaba da ki hajar ngut ki samla ne ki santali ki parish ki laya shimbenta hak ki jingyamer jingmot ki bayadai bat ka akor ke buram ki jing hikai halor ka balang bat banlong ki nong yalam hakasngi ka bakhaddu jong kani ka convention las dang da kamas bakun bala pinbut ru pat da ka jing ai kusnam ya ki nong jam hai ka jing ko baper bar ka jing kentu ne ki nong ya lam nyam iki samla bakin long ki bayai ne ha ka jing ngat ba jing shakri ban imsngi na ka benta ujisu bat ban long ki bakit kle ha ka imlang ka salang ni shakri om da ka jing bomban se Trekam palang, kitkam, ladai jong kazo, dai kanong kam gim dai banle daga jing bomban se. Ni syakri om namar papi kwa burom, kwa jingero, kwa yok bainong ni alade. To syakri daga mensiem jong ukres, kamensiem jong ka jing suret, syakri daga jing ie bat ka jing kemen. Kasam shispa, kat khot ka baat. Syakri ya utrai daga jingkemen. Syakri ya utrai daga jingkemen. Syakri ya kabalang ya ke imlang salang daga mensim bersnguret daga jing iye daga jingkemen. Ko samla ba iye jong ka zon jongi tongin im ya ka jing khot jogu blei bala prik dak hangi hakasi baptisma. Bagi long ki khon jong blei bagi dekat jong balang ngenduk yai long uling do unong itu lupa baru siem syadu ka jing bam jukut amen. Ka State Bank of India Shillong branch kala raki ka jing dap shis pasnam ka jing ai jing shakri ka jong ka shakin nong shong shnong jong ka jilla da ka jing penlong ya ka centenary program ha so tham udut auditorium hinnin kasngi
Kani ke program ka kentop ya ke jing play ya ke heritage gallery ke jing pelaj ya ke centenary stamp ke bekerpang bat ki wei ki program. Habakran hagani kesni u MP ke Lok Sabha u Dr. Vicky AJ Singkon ulayaro ya ke jing no sinyang jong ke SBI bante ya kari ban kentop lang ya baro ha ke yo ka kot bat ke jingwan ra ya ka roi ka par ha ka than. Ki he officer jong ke SBI ki lap Pinscam baka SBI kan yai beteng ban penpha shu haki kam thmai haka jing sei ba jing thapisa ta ki kor ki bor bat ke jing ai jing shakri na ka benta ka jing suk ki pat ba ka ban long kum umau jam ban rakhe ya ka jing job hadu menta bat ke jing bu thong na ka benta ka lawe. This centenary celebration of the SBI Shillong branch stands as a powerful symbol of inclusion, resilience, and service. Meghalaya, this beloved state of ours, has historically been among India's most financially excluded region. 5 years ago, UC Berkeley reports that nearly 63% of the population in this state of ours lack access to formal financial services, or in other words, remain unbanked. Well, the reason is because most of the bank branches, they were concentrated largely in Shillong and in few districts of the state. Well, we all know the reason. Difficult terrain, scattered villages, infrastructure constraint, they have all made financial access, quite challenging. Mentang inya paj ki kubor nakatan chate laming i jongkari. Buntali ki petrol pump bat ki jaka pelang umpnyang hak keleng jong jela Manipur kila beteng ban khang kherdap hakasni ke balai namar baki nong di umpnyang kidang beteng ban sange di umpnyang klembu por dak baong bakane ka bu jingma ya ka jingsnga jongki nakadaw ka jingsha berngam ben bethei bom baga jingdawa pisa. Kani ka jing yaki ka balas dang nadu ka chipauterik u kala lingkot kalak takjur ya ka jing penpoi umpnyang hakeleng ki benta jong ki imfal bat ki jaka bamarjan ka balak ta shu ya ki jing e jong ka jing duna umpnyang hakatege jella. Mentangnya pai shki kubor na kalengkari. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi negasni ulaong bagi India kayale ban penklan ya kajingalang parlok bat kari Germany. Habakren ha kajingalang kila patai kubor bat u Chancellor ka Germany u Friedrich Merz ha Ahmedabad u Modi ulaong bakani kadai kasien ka baningkong e jong u Merz ban wanjngo ya kari India bat kado ba Asia nadu ba ula shimti ya kakam. Kaba penpau ya kajing kongsan kajing yadai parlok hapdeng ki ari. Ulaong bakani kajing wanjngo kajang u kalong ru hakapor kapakerpang hakabaki India baka Germany ken rakhe kajing dam nyopusan snam jong kajing ya lang haki kamsan perthe. हम सबको इस बात पर पूरी क्लैरिटी है कि इंडिया जर्मनी पार्टनरशिप न केवल म्यूचुअल बेनिफिशियल है बल्कि यह दुनिया के लिए भी बेहतर है। भारत ग्रीन हाइड्रोजन, सोलर, विंड और बायोफ्यूल में वर्ल्ड लीडर बनने की दिशा में आगे बढ़ रहा है। इसमें जर्मन कंपनीज के लिए सोलर सेल्स, इलेक्ट्रोलाइजर्स, बैटरीज और विंड टर्बाइन्स जैसे क्षेत्रों में मैन्युफैक्चरिंग की बहुत अपॉर्चुनिटीज हैं। हम मिलकर ई मोबिलिटी से लेकर फूड और हेल्थ सिक्योरिटी तक दुनिया के लिए सॉल्यूशंस विकसित कर सकते हैं।
एआई को लेकर भारत का ऑल इंक्लूसिव विजन है। जब जर्मनी का एआई इकोसिस्टम इससे जुड़ता है तो हम एक ह्यूमन सेंट्रिक डिजिटल फ्यूचर सुनिश्चित कर सकते हैं। Menteri Rang Badu Kari Unavendra Modi Badu Chancellor ke Germany Friedrich Merz kilayakan do ikin nong yalam company ha ke jingalang ki CEO Kari India ba Germany ha Medaban ban kentiu ya ke jinga terelang na ka benta ke yok kon. Menteri Rang Badu Kari Ulaong ba ke jinga terelang ha pedeng ki ari ha kaliang ki kam khai pateng kalapoi palat sanpau billion US dollars ringkat palat 8,000 teli ki company ke Germany ki banteri kam hai India. Kini ki arngut ki nong yalam ki lapen pau bakin pen klan huru ya ka jinga terelang ha kaliang ka teknologi bat ka boarding bakhuan bat ulapin banaru halor ka jingbo ya ka Center of Excellence jongkari India bat Germany. Lasoy ya bunteli ki soskular kat ba ka jing ya keren jong ki kinhun baro arti ki pai kman sha ka jing penyar ya ka kam khai pateng ka kam yadari ka kam sengkam thamai bat ka roi ka par ka bayai ne. हमारी एमएसएमईज और जर्मनी की मिडिल स्टैंड के बीच जारी मैन्युफैक्चरिंग सहयोग, आईटी और सर्विस में तेजी से बढ़ता सहयोग, ऑटोमोटिव, एनर्जी, मशीनरी व केमिकल सेक्टर्स में जॉइंट वेंचर्स और रिसर्च कोलैबोरेशन से उभरती नई टेक्नोलॉजी और इन मजबूत लिंकेज का सीधा लाभ हमारे व्यापार को मिला है, जो आज लगभग $50 बिलियन के आंकड़े को पार कर चुका है। फ्रेंड्स, दुनिया तेजी से बदल रही है। हम देख रहे हैं कि कैसे क्रिटिकल टेक्नोलॉजीज और कैपिटल मशीनरी पर निर्भरता को आज वेपनाइज किया जा रहा है। Lala ban penher ya roket PSLV C-62 jangka ISRO na Sri Harikota ubakit ya EOS N1 Anvesha Hyperspectral Earth Observation Satellite ka DRDO haringkat pat ki khatsan teli ki wede ki satellite ki bana India ba ki wekiri. Henry hakabakut jangka benta balai jangka jingher ka PS3 kala penthut ya ka jing telun na ka jing duna bor ba ka jing pher na ka jing long ka sun ka bala penlong ya ka jing julor jang baro khanreu teli ki satellite. Uchaman ke ISRO u Dr. V Narayanan ula pentikna ya ka jing don jing thun badul ong ba en sa penlong shen ya ka jing tokit bnia. Kani kala kalong kasien ka ba ar ba ka PS3 ka ma jing thun hadien ka jing mat ya ka ju ka jing ja ha ka jing penher ya u rocket PSLV C-61 mission ha upnai jemang arajar apusan. Mentanginya pai shiki kubor na kalenga perthai. Kajing ki persya ki patpa ya ka sarkar ha Iran kalapoi sya katayo ka balai kabala bo ya ki bor senchar ha kajing e ka bakrao nadu pasdang kajing ki halor kajing yam kamasa amini kajing ki kabala sedang tangkum kajing ki na kajing e ha kayo ka kat kala kelap penban kum kajing ki patba ban bujli bor senchar haringkat kajing pertap persya ya unong yalam bakli do u Ayatollah Ali Khamenei. Kibor kila penjari daka jingkang ya ke internet habaro kawikari hendrai katkum ka kaipot ai kubor ki kenhun layat tu bagi dan hadu ars pangut ki nong yaki ki balayap bat palat arhajar ndrius pangut ki bala syakem. Ka Amnesty International ka bakmi ka hok long brio man brio bat ka UN kila pengeram ya ki jing perking kat bakari US kalamaham bala bakala bantu kelar ladeki kam penteriam kidang yai beteng. Unong snaplem na Tunisia Uzubir Lassi ulayo ra ya ka kusnam AI Film Award na kabenta ka film Lily.
Hakaba ulayo ara eka kusnam da kasong pisa ka $1 million haka jingalang ka balalong ha Dubai. Lapan long yang kanika jing sam kusnam da ka jing snok ti lang pat ko Google Gemini haka bala ai da ka Sekha Latifa bint Mohammed bin Rashid Al Maktoum. Lajiet ya ka plim lili na palat lai hajar sans patali ki wei pat ki plim haka perthai haka baka plim lili kalayo ya ka nam na ka benta ka jing pendan kam ya ki kor ki bor pathmai ka artificial intelligence baga jing wanra ya ka kubor ka bapha sha ka perthai ka bapinya hap halor ka phang content for good. Mentangin ya phai ki kubor ya le kai. Haka limpung ya lekai North East Kickboxing Championship haka benta ka basaw in sa Penlong ha Shillong nado ka arpo pratareng hadu ka lai puway tarik u kalalingkon kaban sa Penlong da ka All MEGHALAYA Kickboxing Association haka jaka ya lekai ka MEGHALAYA Bharat Scouts and Guides. Kumbasan spa hadu unreal spa ngut kinong ya lekai na baro pratali ka jala jang kathan chatay lamingi lakmi linti banwan yakun haka kerdan sub junior bat senior jang kishin rang bat kentay. Working President kanika u Samuel Hasha ulaong bakani kalimpong kan ay ka rinsan ban pin I ka sam bat ka jing tibet jong kinong ya lekai ka than bat ban kentiu ya ki jing yitli hapadeng kinong ya lekai ka than nadu ka jing penlong ya ka jing yakop ha usnam arajar khat pra Nila pedang ya ka jing terwa jong ka North East Kickboxing Association ban pelong ya kaneka Fourth North East Kickboxing Championship hang ne hapo nongba Shillong jongi ti ngila yo ya ka jakaru hang thi ngimot ban pelong hang thi hapo Bharat Scout and Guide MEGHALAYA Bharat Scout and Guide hang ne hapo nongba Shillong kaban salong nadu ka arpo khandai tarik hadu live way tarik jong mentau benai January 2000 arpon riu kaneka long kum sibentaro ban ai men simlem ya ki khna samla ki jongi jong ka North East bar koi bar hakaju ka poru kan long ka platform na ka benta ki fighters jong ka North East bar koi ban wanra ya koi ka platform lengba kaneka North East Kickboxing Association kaneka te lengba kaneka neka kan ai ka platform ka babha na ka benta ki khna samla jong ka North East bar koi bat ngila shim khiaro ban jet li ki khna ki babit na po North East ban le ya le kai shabar jong ka India ro te kata ka de ka jing thmu jong ka ne bat ha ka ju ka poru ban wanra ka jing ya tali hapdeng ki para North East ki jongi namar umdei tang ka jalla MEGHALAYA ka basham jing e ki wei pat ki jalla ro ki sham jing e lada ki le shabar jong ka ne ka North East kibun bha ka kumta ka jing ka partialities ru kidon hi bat ka jing e ru hagawai de bat bun ki liang ru ka don hi te lada ka North East ka jungi baro hawai lada kam don ka jing yatli te kamot na shathi sha plain area kamot kinsa kumta kinam khin snap hero em Kanongra ya katakma rong ha kajingele kai Tokyo Olympics ka Lavlina Borgohan kalayo ra ya kanam ladu ha kajing kun kikinthai ha kajing khya ka ba nyopusan kilo kat ba kanong job arsin ya kanam ladu ha ka perthai ka nikhat zarin kalayo ra ya katakmak siar ha kajing khya ka ba sanphu ar kilo ha National Boxing Championships 2018 ka bala long Hanoida ka Lavlina kala lam ha ka jingya kun da ka jingyo san la non persha ya ka sana macha chanu tokcham ha ka jingya le kai final kat ba ka nikhat kala pen liam no ya ka world champion ka barim ka nitu gangas ka minakshi huda kala job ha ka jingkhya ka basaw pra kilo kat ba ka pujarani pat kala job ha ka jingkhya ka ba pra kilo bat u jadu mani sing ula job ha ka jingya kon ki shinrang ha ka jingkhya ka ba san kilo timen tapat ngenya pe ka jinglong jingman ka sun beneng ha ka leng ki benta jong ka jalla Hatura kajing kriat kalong kat ar degree Celsius baga jing shit kalong arpusau degree Celsius kajing sngam ka hau mentak sngi kalong sanpo khandai na ka shispa
Haba pai pat chanong ba Shillong ke jing kreat kalong nyau degree Celsius baga jing shit kalong khat nyau degree Celsius ke jing sngam ka hau men takasngi kalong san pukundai na kispa. Kat bahajo wai pan ke jing kreat kalong nyau degree Celsius baga jing shit kalong khat pra degree Celsius ke jing sngam ka hau men takasngi kalong san pukundai na kispa. Kasun penengkan rang hatura Shillong ba jowai. Syabangin poi siya kapukut jang katup kubor nginya pet biang sashi ni kimat ke bokongsan. Hatu kelar kani husu pat KSU ya ulat ke jela lor ke jing banjit nong pet nong kmi NEHU. Laraki ya National Youth Day RKM Vivekananda Cultural Center Shillong akan maburam ya Uswami Vivekananda. Untuk kit kipulit ke East KHASI Hills halor ke jinglap jong nong apahara NEHU. Penklan syuk-syuk menteri rang badu kari ya ke jing edai parlok hapdeng ke India ba Germany ke jing wan yuk kejat peningkong jong chancellor ke Germany hado ba Asia. Bat yo tak maksiar keluar yakura kente kari ke Lavlina Borgohan bat kanikat zarin akalampong yalekai National Boxing Championships. Te parlok katung ilapoi siya kapukut jang katup kubor mentaka janmit hadu banginya siyembiang bat pila syay kasngi haka juga por kublay pi baro.